Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan ba long Blei. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan ba long Blei. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por ïa ka. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid, kumba kan long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ha ka kyrteng u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingpap jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nong. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, u Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sngewbha ïa u, u la ïap bad la tep ïa u, u la hiar sha ki païam, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki païam, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad ïa ki païam. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ki pop, ha ka jingmihpat ka doh bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom, shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka litani jong ka jingisynei jong Blei. Ko jingisynei jong Blei kaba khyrsoi na ka shadem U Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong Blei ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ko jingisynei jong Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ka umpohliew ba khyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka ktur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ba mih na ka dimong ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ha kaba seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ba pynmang hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ba synrang ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ba kynthup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbymshemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ka jingbymlah shemphang ïa ki jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei kaba kynthup ïa baroh ki mati jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ko pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ka jingthngan bathiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ka jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko Trai Jisu, ngi shaniah ha me, namar ka jingdon jong me, namar ka jingïeit jong me, namar ka jingisynei jong me, kaba me la tei sei halor jong ngi. Jisu, shim die pura ïa ngi, shim die lut ïa ngi, bad kumjuh ruh ïa ka jingangnud ka jingduwai kaba ngi pynlong mynta. Kyrkhu ïa baroh ki khun kiba duwai lang bad ngi. Pynshlei ïa ki da ka jingisynei jong me. Pynshlei ïa ki nongpop da ka jingisynei jong me, ba kin wan phai noh sha ka sem jong me. Pynkylla kaba mut ïa ki nongpop. Pynkhuid ïa kiba ngop ha ki jingsniew bad ki jingmlien basniew. Pyllait lut ïa ki khun kiba don hapdeng ki jingawria bad ka jingbrai ka doh kaba pyntngit ïa ka mynsiem jong ki. Kyrkhu ruh ko Jisu ïa ki mynsiem ha ding pynkhuid, katba ngi wan buh ha khmat jong me ïa ka jingangnud ha kane ka por kaba khuid. Ryngkat bad ka Salm 146:41 ter ter, ngi wan ban puson bad pule bad ba ngi kwah ban ïoh jingaiei. U la aiti ïa ki ha ki nongmane blei thaw, kumta kita kiba isih ïa ki, ki la long kynrad ïa ki. Ki nongshun jong ki, ki la ban beiñ ïa ki, ki la ïuhroi ïa ki hapoh la ka bor. Bun sien u la pyllait ïa ki, hynrei ki la leh haram khnang ïa u, bad ki la ngam jlang ha ka jingbymman. La kata ruh u la sngewsynei haba ki shem lanot, tang shu ïasngew ba ki kang. U la kynmaw biang ïa la ka jutang bad ki, bad u la pynjem namar ba u ïeit ïa ki shikatdei eh. U la pynlong ïa ba kito kiba la ring mraw ïa ki kin leh isynei ïa ki. To pyllait ïa ngi ko Trai ko Blei jong ngi, to lum lang ïa ngi na kylleng ki ri, ba ngin dup ainguh ïa ka kyrteng bakhuid jong me, bad ngin dup sngewmeng haba ïaroh ïa me. To ïan ïaroh ïa U Trai U Blei ki Israel, na bymjukut sha bymjukut. To ki paidbah baroh kin ïa ong, Amen, Alleluia. Ko Trai Jisu, ngi wan ban kyrpad ha khmat jong me, ban tei sei halor jong ngi ïa ka jingaiei jong ka jinglaitluid. Kumba U Blei U Kpa u la leh ïa ka kam isynei halor ki paid Israel, wat haba ki la ngop ha ka jingsniew haba har rukom. Me long U Blei jong ka jingisynei. Me long U Blei uba sngewlem ïa kiba shem lalot. Me long U Blei uba ïohsngew ïa ka jingkyrpad bad ka jingkam jong kiba jynjar. Kynmaw ïa ngi mynta. Kynmaw ïa ka jutang kaba me la teh bad ngi iwei pa iwei. Ko Jisu, ngi long ki khun jong ka jingkular. Ngi la kular ban im ïa ka jingim kaba khuid lyngba ka baptisma. Jisu, pyllait lut ïa ngi iwei pa iwei mynta. Pynkoit pynkhiah ïa ngi. Ai jingkyrmen ïa baroh kiba duh jingkyrmen. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Ko Trai Jisu, kyrkhu ïa ngi, haleluia, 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 haleluia. Jisu, pynkoit ïa kine ki khun baroh kiba duwai mynta, kiba baroh kiba kyrpad ha khmat jong me. Kner la ka kti jong me halor jong ngi iwei pa iwei. Haba kin nang ïoh jinglaitluid, ka jingtngen ha ka kyrteng jong me. Koit ïa ki ko Jisu. Laitluid ïa ki ko Jisu na baroh ka jingman, ka jingsiew. Ai kine ki khun kiba tlot, kiba pang, kiba shitom, kin nang ïoh bor thymmai mynta. Jisu, don kiba thiah pang ha ïing, don kiba thiah ha ki hospital, don ki kynnoh khyllung khynnah kiba pang kiba shitom, don ki samla kiba pang, don ki longkmie longkpa ba thiah pang, don ki tymmen ki kro kiba pang. Jisu, ai bor ïa ki baroh, pynkoit ïa ki baroh, pynthymmai ïa ki baroh. Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi mynta. Ko hynmen ko para, ngin pan ïa ka jingkyrkhu na u Jisu kam kyrpang ruh da shi sngi, katba ngi dang don ka Bible Convention na ka bynta ki khynnah kyrpang. Ngi duwai na ka bynta ki kmie ki kpa ki don jingthmu ban phai ïa kita ki khun jong ki. Ïa ki khun baroh kiba wan ban shim bynta naduh snem 7 snem haduh 15 snem ka rta. Ngi nang aiti ïa ki baroh. Ai U Trai un nang pynshlei ïa baroh kiba wan shim bynta. Ai ka bor U Trai nang treikam halor baroh ki khynnah. Kumjuh ruh lyngba ki khynnah, ba ki kmie ki kpa ruh kin ïoh pdiang ka jingkyrkhu. Lyngba ka jingwan sngap ïa ka ktien U Trai, ba kin ïoh rah ïa ka jingaiei sha la ki ïing ka sem. Lyngba ka jingduwai jong ki khynnah, ai ki kmie ki kpa kin nang laitluid. Namar me la khot, me la wer ïa ngi iwei pa iwei, lymda ngi kylla long kum ki narit, ngin ym ïoh rung sha bneng. Ko Jisu, kyrkhu ïa ki baroh, pynshlei ïa ki baroh. Khamtam eh ïa baroh kiba don jingthmu ban pan bad ban ïalam ïa ki khun na ka bynta kane ka Bible Convention jong ki khynnah. Ko hynmen ko para, to ngin pan jingkyrkhu halor jong ngi, halor baroh ki program jong ka center. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. Shim ti ïa ngi, shim ti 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 Trai. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist junom la junom.